Hello viewers, mga isyan swer nga priang sobha, yafi saisin pat haga ni ka channel haga kerteng ga batiang tam jong Jesus Christ nong penim. Tika topik ka bangan Quran menta kadai ka balong ka badan kam da sngap bahai gani bat da pendan kami gini da syak skor bahang nong fi kani kaya dai bah bat ka jingim ka baman la kasngi jongi bat ia ka bansawan ru. Ka dan kami ka syong kani nong fi. Ti ngan Quran menta kadai syapang kabor jong utlit name kabor ka syong utlit ne hakiwai kipat ki kentien pinlong uta lene kata kabriu kat kum ki kentien jong fi kat kum ki kentien ki bafikran kum ta ti finlong itong ini let menta naka kitab proverb kalnong ga bakhat pra kat khat ka ba arpau bat arfuai da sngap ba kani pi kong ni ya kakpo ubriu an pendap da uso ka shintur jong u sangap ya kakpo jong ubriu an pendap da uso ka shintur jong u bad da ka jingmi kiremyang shintur jong u an pen kadang ya u ka jingyap bad ka jingim kilong ha ka bor u thlit bad kita ki ba iet ya u kin bam ya uso jong u ka jingyap bat ka jingem kilong hakabor uthlit jongu bat kita kiba iet ya u kin bam ya uso jongu kani kalong nak kitab proverb kalong ka bakhat pra khat ka ba arpau bat arpuai pi ngong fi kambun sien ngong fi pini i ba haka jingem jongi kai ka bangilong menta kai ka ba nginlong ya ka bansawan but what ya nganong ifi what ya ka beneng bat ka dujak ru ka bangin let ka syong hau thlit jongi inget ne me kata anda kata daw ngiliban pet khmi thu ba kai ka bang kran man la khasngi kai ka ba filong mentang anong ifi ka de ga jingkran gi tin jong fi ka jingkran jong fi sabar gi kentin jong fi namar hang ni ka ong ka jingyap bat ka jingim kilong hakabor uthlit bat kita ki ba iet u kin ba mi uso jong ngani thu ifi gawai ka jing thu khana dan wei pastor wi thu khana wang ba au ta wei udan arngot silak nganong fi dan arngot silak ti kita silak ke iet ba ti hakata kawai ka sngi ulak kali khalak wang pinle kumno ladanga ngayap no wong pinle kumno kata kasngi wong pinle kumno ladanga ngayap no kata kalok ko ong yu katnga jong tau bri ko lada fi yap ngaru nganyap no mas niap mapi nganyap no sngap ti hadin ha ko wei kasngi tau lok ulet jinglet bat ulet ka business trip jong bat ka ja ka accident bat nganong ni thu ifi kata ka accident wa yap na tawlong bat tigila phone ya kata ka lok jongu ya ka tnga jongu gila phone bat gila pentip bau la khlat tin dadap nang ta apa kala yo sngow ya kata ka phone call kam shim sngow la ngai kam shim ngai kong ladang am i hi da khmat ngamla ban ngai bat kala syong kata ka kali nganong ifi kala syong kata ka kali ban let pet yu tau lok ngani thu ifi ka ga baja kata ka kali ru kalai kendu accident pat ha kata ka kali basyong maka daitang maka ka bayap kani ga de jing thu khana jong woi pastor no fi ka baja shisha bat kata ka lok ru kayap di ka ga baka kran men chak ong lada fi yap nga ngan yap no fi khtin jong blai ru kong ka jing yap bat ka jing em ka long ha ka bor thli ba kita ki ba iet u kin ba mi uso jong pi ni haban pet bahaya ka ka bangi kran nganong namar ka jing sedang jong ka jing penim ru ka dai leng ba uthenlit jongi pi kani ngakuran lang gitu gi bal amat ya ka jing penim bat ya kitu ki bampat mat ya ka jing em hau tra jisu pi bangila ban pendan kam ya uthenlit jongi bakan long ka jing em pir pili ban mat soi ka jing penim lada mapi ki bapet yang ni ga video
Sengap bah. Pimpat mat ya ka jing penem ngan ong fi. Utlit jong fi un sakran tang ya ka kaban penyap le fi. Un sakran ki bamdan jing em ngan ong fi. Tiha kani kapor ngakwa ban sedang syua kan ni. Balai fi mat syua ya ka jing penem na utra Yesus Kristus. Balai fi periang kani ka klep mat ngan ong fi. Ya ka jing penem na Yesus Kristus ngan ong fi. Ngin sa sedang syusyu ban batai fi. Pat nga sedang syua kan ni. Bat hadir ngan saya tu if wat kitu gi balayo jing penem ru gi balamat yu try ha bakim pendan kam tikana yu ni tliet ngan fi pat ka jing em jong fi kalong kumnum ta balai fi khuslai balai fi dan ka jing ka jing jenjar balai fi dan ka jing pang ngan fi kadai ba filak pendan kam bakla yu tliet jong fi bat filak thong yu tu sok ngan fi mentau la mi fi habangi nang ban pendan kam yu ni tliet jong yu nang fi fin sai ka jing kerku fin sai shibun ki ai kamba bekerja. Pen, ublay habau praw kani pertai uang usuang kala nek scam. Usuang kala nek scam nganong fi. Ulah hukum. Uang kala long. Kwa ban penkalai ban ya tu ya badai. Asal bamaknya. Uang kala long bat hukum kala nek scam. Bat uang usuang long kala long bat hukum kala nek scam. Bat yang ay fi la taw haka dur jong ublay nganong fi. Tinggi dan ka bor haka shintur jong ni nganong fi ban keran ni. Nada fikiran gabas niu kan ja fikiran gabas niu ye gikon kan ja fiang tang balai fi i gikon gibam lerkam aga jingem pisang kun nga wadaka ndrei kai pila le men syadang red fikiran ayu yu por badang red pi ajing kerman nem yu fikiran nem giktien gib ajing kerman ne fi syutem ba yu fi syukran ba bun yu utu la long mentah fi atu ka kun ka long mentah nada fiang kun jonga ka daka nadu dang red ngong tu salong ni kumta tingau fi bapin light na kini gi kentien iban keren kulumar nong fi bapin keren no ya kata ka ktien jong ka jingim lada pimpat yo ya ka jingim hapo ka donut hapo ka mensim jong fi ya kata ka jing penim ka banu traji su bo ye jungi nong fi ki jing bot jing perkhat jong fi kinumdan ka jing perkhat ka baim insadan baik katu jing perkhat ka bayap ka balong no setan bat pin sakran bat yaki ai ki beduk jing kerman baik ngan peni fi habas sedang jong jing penem ru naga city kinong room kalau naga ba shipau ka khat ka ba khandai hadu khat nyau ka ongkumno sengap bai kini kentin baya ka jing penem ru ka sedang naki thlit kam sedang naki jing perkhat ka sedang syo naki nganong fi kam sedang naka ai ka bangile nganong ka sedang syo naka ka jingmot jing perkhat jungi bat habangi perkhat kam pat yo ira jing pendem ngidan kam banda plang nganong fi dak sentut ngidan kam banda plang ha ka sedang man namar ka probab kong kum bau briu perkhat kum taulong hatu pilak ju perkhat nem ban pediang no Jesus Christ ban mat ya ka jing pendem jong Jesus Christ ka kentin jong blai nak city nong room nang ba shipau khat ba khandai hadu khat nyo kong maladamen pla shna dalaka shintur yau jisu bau long utrai bat men nget halaka doknut bau blai la pen mi pat yau na kibayap an pen em yame namar daka doknut ken ubri unget ya ka banyo ya ka hak bat daka shintur ken ba plasna ya ka banyo jing penem namar uno ru baro uban khat kerpat ya ka kerteng utrai an pen em yau nak tada kong syuk kumno tekin ya khat kerpat ya uta ha bakim syem langet kumno dekin yo nget ha uta ubakim syem layo sngow kumno dekin yo sngow klam da dan ubaya lap kumno ru dekin yo ya lap lamda lapha yaki kumbala tho akat nu ka ba internet kilong ki kejat ki jong kita ki ba walam ya ka gospel jong ki ai ki babha anway baro kim shim la ko ya kata ga gospel namar u isaya lokali ko try way banget ya ka jingpan bana jongi kum tate kata ka jingat ka ja da ka ba yo snow bat kata ka ba snow da ka tin ublai kan kai ka ba mot ni pet ka kran bat sapang ka jingkran bat ka jing yo snow hang ni kong kadai na du ka do nut bunget hi ka hang ni kong lada klam dan bayalap ya ka gospel kumno kin nang ban yo snow mot habdan am ki kentin ki bakran utu ubri jong ublay nga matam finga kran ya ka gospel dan kam ubri ublay un kran ya ka gospel ti tu ubri jong ublay ru dan kam em bun yo sngow
unyok sngow kumno uyok sngow ya ki ketien jong blai kadai ka jing keren sudang ong ka bor jong ka jing yap bat ka jong ka jing em kadai hau telit ya ki kentien hab dan bai uba keren nganong fi dia balai kan ni kapor kat bang nang keren ni kan ni balai film sedang mafi gitu gi bompat mat yu Jesus Christ let's say fi syudan ki balang nani kiniam let's say film pat mat shisha yu Jesus Christ balai film pun bot chuai kan ni ka jing duai jong na mentah kaman hikai fi an hikai fi nang ni nong ngat nadu ka dok not nong fi bat ngan sa hikai shushu ter ka ai ka ba fin yo ni namar lada 4 play khamat makan jam sim jo fingong fin snap ya kan ni ka video ru kan chulang batak mat la fi tong ini weng shwa mata na ki jing sngau niam ni jing ai jong i weng shwa gi ni gi khamat ngar ngan weng kum tu shpang vi ma in i be di khamat ka shpni nu sa kan tetong ini sedang tak balai film ong aturai jisu ha ni kapor turai jisu bakodor awan hakmat jong me penbut ya kan ni lawan hakmat jong me mentang IT shame try IT ya kan mat bat kan sim jonga try jisu bakodor nga plano igi pop plano igi tiki pop jong fikat bafidan ong try jisu nga plano nga kela ka bamut na do ka do no try jisu bakodor nga plada la ka shintur bame jisu melong try jong ka do no jonga jong ka mat bat sim jonga nga kela bamut na gini ki pop bat nga kot jingmut ban renounce lani ban i no igini ki pop ban nganget da do ka do no tra jisu bukodor ong ikini kentien ong e shaban bau blai 8 mi 4 ya u na ki bayap bau 8 mi 4 ya jisu kristin ni ki ban yap ka ketien jong blai ko ong an pan em ya me namar da ka do no kan yu bri ungat pidan kam ban nget mentana do ka do no ya ka ban yo ya ka hak bat da ka shuntur ba plashna ban yo ya ka jing penem plan ong tra jisu malong nganget ba malak syayap ha ding fna calvary na ban ta ki pop jonga nganget kat bang nang play gini ki pop lada ki dan ki pop ayu fi ki pop claim ki pop aurea ki pop ki wa fil ale jakhlia gini no plano ong try sat khot ya ka snam jong me nganget ba malak syayap ha ding fna calvary nganget tra jisu bakodor bau blai 8 mi 4 ya jisu Christ na ki bayap nga IT shame wan hapo do no jonga wan do men sim bakhot pinawan na pinda duai na do ka jingat akan ka poda file sya kita kan dan ka ai ka baja ka man sim jong fi kam tam gitu gi bampat yo sngow yo Jesus Christ nong fi le ya kan ni lada file la le ya kan ni oh duai apa ublai ngong pan yo man sim khot ong nga duai kan ni ka por try kat kitu gi bala pediang ya kan ni ka ketien jong blai ki bala kala ka bamot na do not ki la apply gitu gi pop nga koran ya ka jing la lot ya fi nga koran ya ka jing la lot try jisu bi nga koran ya ka jing kya ka do no jong fi da ki jing jingam snam jong u lapan kya ifi namar ka ketien jong ka bakoran menta ka dai ka badan jing im namar ka dan hau thlit ka koran nga koran ya ka jing im jong fi ya ka jing im ka bam jukot jong Jesus Christ kat ma fidang pediang menta nga koran ya ka jing im ngam koran ya ka jing yap bau Jesus Christ lami pat na ki bayap da ka bor jong men sim bakut la yu rat yu men sim baman la job ya ka tu ka jing yap fin yo ka jing im batamai kat ma fidang le ni haleluya try ngate ngakom gitu ki bor men sim baman ngate ngakom ha ka kerteng jong Jesus Christ man Nazareth ngalawi ki ngalat yaki ngabe yaki shabes bat ngakran ya ka jing lat lut ya fi ha Jesus Christ man Nazareth ngakran ya ka jing em ai ngakran ya ka jing em bam jukut ka balong ha Jesus Christ ngapply ka gospel ngam skol le ran ban apply ka gospel na malong ka bor sya ka jing penem ha tu ki ha kitu ki banget finget menta fiyo ka jing penem kandan ka jing ja ka jing lat lut ya ka di ka por leng baga bor jong men sim bakhut haleluya rabba shedik da bashondo troy nga krendu thlit ya ka jingim nga kren ya ka jingim have life finyo ja ka jingim bam jukot how Jesus Christ lada fila le ya kan ngang fi fila ngat fila i ya ki hima ki benan fila le na do ka do not ngang fi fila i ya ki hima ki benan fila khai fi fila mat ya ka jing penim ka baar ka dan ba Fidan kam ban yok khana ka ban men sim dan kam pat fi ban pen baptis ke maktin jong Jesus Christ om aku bat fin yok diang ya ka bor jong men sim bakhut to kani ka syong hadien kani lada fila le kani fin song thu ka ga bang akran menta kombaong mene utlit dan ka jingem bat ka jingyap but bun sin na fingan ong pikimen step kay ga ba file pikimen step pikran fiong ni nga sngau that ni nga sngau that ni nga sngau pang ni nga sngau kuslai ni nga sngau si pipen mi ya ki kentien nganong fi pipen mi ya ki kentien wat jule amta para banget
wat julek mta ong turai Jesu kirang step ong turai Jesu bakodor ngan kie ngan yang ngan tray ngan kata ngan le ya kaman jong me nganget turai Jesu malak peniem yang sedang ban change no iki thinking jong fi sedang ban perkat no kumoi ban haba fi sedang ban perkat kumoi ngan ong fi ki kentien jong fi ki ban mi ru kin mi ki kentien jing im ngan ong fi ki kentien kin mi ki jing kentien jong peniem pan ani tu fi ga gospel Matius kalau nang ba ar kat khat ka ba lai pusau hadu lai punyo ukuran kumno ukuran syapang ki kentien syapang ka sentur sengap hangan puli fi pi ki kon ki siu ki sen pi ki baman kumno pila ban kran ka babha nabana ka jing shlai ka donot baka kran ka sentur ubri babha usaino ya ki ai babha na ka jing kan show babha ka donot jong u ubriu babaman ru usaino ya ki ai babaman naka jinken show babaman jong u hanroi nga ang happy baya ka kantin thala baro kabaki briu kin kran kin yai ai jinken syapang hakata ka sngi bishar nabana ki kantin jong mi an pen kesan ya me bana ki kantin jong mi an pen ram ya me yo so mene baleng ong fi de man kran ki kantin ban plai Jesus Christ bulong turai ban plai di pop ban pla baula mi pat ngi bayap ban nget ban pediang yu kini hi ki kentien jong finga nong kin sapenram mi fi de la da fidei ki kun ki babaman ngong bam pat pediang yu Jesus Christ pinomla ban Quran ya ki kentien jing im la da fidan kanu ka anong fi wat fidan ka PhD degree ru la da fem pat dan ya ka jing im ka bakan jaman sim fila ban Quran de ki kentien jali je om rei kanum dan jing im nganong fi Raila da filak priang yu Jesus Christ nganong fi ke jingmat perkat ka do no jong fi kan sa transform bat fin kran ya ka e gaban ai jing im nga kran ya fi ya ka e gaban ai jing im badam tangkat ta ki kentien jong im dai ki ba baki penmi ya ka e gaban menta ya ka ban sawan ru manga ma fingin hap an ai jing kan kanu ka kentien thala bangi kran kanu ka kentien jing do jing kerman kanu ka kentien si kanu ka kentien ka ba penyap ya ki mensim jong ibriu kanu kentien ka bakran penpo ikiwai ka bakar pen jam daw nong fi bat ka jingkran ben belai bat ka jingkran persya ya Jesus Christ nong fi ngin hab ai jingkan ha ka sngi bishar ngap kan sadan ka sngi bishar haba tiba hak daw Jesus Christ kin let sabanang bat iki ba khamtre ban pen kesan yu da ka hak jong Jesus Christ na marne ki kentien ju ki na gi do not jong ki nong fi ka sedang na ka do not jong fi kumno fi perkhat ban sa penram nong fi nuksa nong ifi balai pi sa ka jingdok nong ifi ho let's see pi hiar pateng na kai long yeng ka badok ngamat ong ifi pi hiar pateng na kai long yeng badok ngamong ya kata nrei lada pi knyom sa ya ka jingdok jong fi pi ai sa kot sa atau jingdok jong fi film kran ya ka jing it jong blai ya ka jing le bha jong blai kanong ifi film kran ya ki kentien ki ba em nganong ifi pinjenjar pin sa ka jingdok hang ni nga kham kran ban ya ki briu ki badok rei nga pan i ki kumno bakin mi no na ka jingdok ka shong ha gi jingmot jing perkhat jong fi ha ka do no jong fi om dei ha ka ri ga ba fi shong le sing isa ha ka ri India ka poverty population jong ka poverty line kalong bun ba parang fi nrei ngim dei ban pet ya kata ngong fi ngim dei ban pet na kata bat ngiyo pan ya kata ka bangi baki jingdok ki jing baro saudang karung ka do no jongi bat ngi sedang man kran du jingkerman manong fila da fisdang ju jingkerman manong fi in long bat ki bri ki badu jingkerman nrei la da pipet no show blai pinong try mal ai kamariang ni nga kamariang ka ju ka sngi ka ju uslap ka ju ka khendau ka ju mal ai nga try ji sunga ai ngu ya me wat langa kadang dan ka ni ka jingdok mentang nga ai ngu ya me ka try ji sunga kran da ka jinget ma try ji su kodor nga syane ame ba wat la mentang ma pendap try nga nget bangan pendan kam hok igitalan nga nget try ji su banang num sa ani jingdok nrei ngan dan kata try ji su ka mensim ka badap ka ba ai ngu ime ba ngan sala ban ai kiwai ong se ka ktin jong blai ka ong no ka ong pinlong ka ngan penlong ya me ka khli am ka todong finget ne balai pim phlam ta phla kan ni ka por ong try nga nget try ji su nga nget ba man penlong yang ka khli am ka todong man penlong yang unong ai unong pan ong ya kata nga dong ifi nga siong man lang ka step ngayang apo yet nga try ji su bakodor nga ai ngu kaspa karhai ka dan hamim dei ha ka pisa
Ngayo ya mi turaji subkodor ngadan ka spa jong kamen sim ngas ngaudap ngono fi haba ka dap kan kamen sim kamdan ka jingkerdo ngono fi ngam sudan ka jingkerdo ngam kran ya ka million ya ka billion right akran ya ka jingdap jong kamen sim bat ublay upendap sisa orang turaji sumen perlong yang ngaundong ai om nong pan keliang ngono fi hallelujah oh turaji subkodor sisa hadu mentada ka jingai ai jong ublay ngono fi ngala siulet yekilon mensya ngaju simlun ngono fi nakabang mo ngapendan kami ki mo thiet kali dah kalun thiet ke dah kalun rai mata na do ka bang asngo thu ngau traji sunganum long shu unong baram ngala pen khut yot barok khat ngakran ya ka jing sisa ngala pen khut batrai ngong trai men penlong yang badap kerhai overflow pakai ka bang ale sisa ai kan ka ministry ko overflowing life ministry makan tuot kata ka jing penim ka bang ayo nang ni trai kan kersai sigi we gi bapet gi video jang akin yo mat ka jing penim patrai tangkat ta trai ki badan ki jing trai ji subkodor ni julat ya ministry jong ingin ong fi da ka jing ai bangan long manum long unong panram wat ya ka pisar nrai mami man pandap trai nga seng ministry ngile ya ka ministry ru ngakran ta balai film kran no ong fi balai fikran du jing kaman balai fikir step fiong ni dan ngamdan kita what you rublay skautanat ya ka mensim ka bam sngongu lada fidan ka mensim ka bam sngongu ang fin sakran iki kintin ki bam sngongu ya ublay pai ula ai ka sngi pai ula ai fi ka kamariang pai ula ai ki ai ula ai ki kti ki kjat orang fi kambun sin balai fi opang namar balai fi kran ba daki kentin jo fi ni ngapang ni ngasngo kumta balai fi bang ya ka jingpang jong fi haba fi pang ong rai ji sunga hukum haka kerteng jong me kan ka jingpang kan riak nanga kan ka jingpang swai na ka met jong kan riak ngakran ya ka jingkhia aka do nu jong ngakran jingkhia aka jingbot perkat jong ngakran ya ka jingkhia au tlit jong ngakran jingkhia aki khun jong haki kti jong hau lok jong wat ju pen kraw ya ka jingpang pai ngong fi ka bor ka shong hau tlit jong fi wat ju kran ong bet try ngan yang ngan yalap ya ka gospel ngan long breu ba try jisu bkodor ngong fi pai kani ka youtube makran da ka jingat para bangat nga ai nuk sai fi bangal ya ai bang kran ngale am bang syukran pen bang fi ngakran bang ka youtube kan salat sabun gi jaka maki sabun gi subscribe pai mentagi dan san hajar ngut tam nga ai ku blai fi pi viewers ba subscribe ba hit to notification button nga ai ku blai tu blai na kor khu fi finang yo kitu tang gi ba subscribe ru ngonong fi tang ba fila subscribe ngakran ni da ka kentien jong ka jing em ya fi finlong ka jing kor khu haba fi share kan ka video lai fi subscribe fi like fi notification fi share ki we pi pen priang to blai unda kor khu ya fi to blai unda kor khu fi blai ka jing sok unda kor khu fi ngam kran ka ketin jing yap fi ngam kran ka kentin do jing kerman fi kitu gi bampat subscribe bro kitu gi bampat priang ni uji sukres priang no entang akuran ya fi te fi ru balai film kran kumju kran ni khun wat juang yu tu khun yo fi just be jaitu ajukan penduk jingkerman yu jingkerman yu ang hauji sukres kadan ka jingkerman lada uduk jingkerman keren baik ngan ong ifi lada filong ubri ubastat ka kitab Isaya kalong ka basan pau khat ka basaw ko ang gumno Isaya san pau nang basaw utrai ublay ulaay hanga utlit jong ki balasya hikay bangan tip kumno bansyan da kaktin yaw taw bathaj Upen kendet man lah ka step, upen kendet ya ka skor jonga ban skap kum ki balasya hikai. Skap bangan ya tu ifi. Nga keren ya ni ngapuli kan ni keketin nga praktis ru mana ifi. Dang step bulai ulak kersiu yang bangan duai. Wong ni utrai bulai nga utliet jong ki balasya hikai pa nga keren ya fi bangam. Kayo jing emma mga keren ya fi mta fi lat luat jam. Ang ya ro utrai haleluya ang amen. Naman nga keren ya ka jing sya. Tikum no. Alasya ikai namar bet wong kumno wong bangan tip kumno bangan syan da kiktin yaw taw bathat pun syangala da pithat nganong nga kulari finang ni ngam sekular ka pun yang text ya few number jang fi gitu badan jing sosi jing kuslai syak dap ram syak kit ram text haka Facebook yang follow Facebook syandan remai swear text ai number jang phone ngan duai fi da ka jing ai Hau Jisu Kris da ka jinget fin lat lut nganong fi namar balai ulai nga kumno wong ulai nga utliet jong ki balasya hikai bangan tip kumno bangan syan da ka ktien yaw taw bathat haleluya upen kendet malakas ki malakas step pen kendet nganong para bangat pen kendet ya ka skor jong ban sngap kum ki balasya hikai pa nga hikai fi ka niru bangalayo sngau sya no blai bangala ale so nga keren mentai ka ya jing embat
Oh ngapara banget ngakuran yang dengan ministry menta ini idang long tang ijing sedang. Ngakuran bau blay sale kam kraw nong fin sai i nong kan ki gari Bible. Ngakuran nak jingat yang ni ngam keran du jing kerman nong fi. Ngam dai utau thiola jan nong bahe. Ngam dai utau bala pas ki degree bahe. Kadai ka attitude jong fi, ka kiktien jong fi. Let's say pi bapet nang tu fi ong tangu a ubi ngam nang. Kumno kan pastor, kumno kan ba kumno kan ngan le anong ye fi manai ka way kan kusai fi ka belajar udan way u ba napo ramrai udang dap tang khat pra khat khandai snem anong ye fi pun changa puli tang ka kat ba ru nang ba nang dang sedang ning kong wan ban pun ong ba penduai lang si ngong pitre na man kala ka momot pitre na man pla da ka kentien jong pi da ka sintur bau Jesus Christ long try pitre man pla ule ka tanga duai nong fi duai ki mi ki men sim ba man yo ka jing la lut shwa ka tanga pa puli kat ba ute ngong toy nya puli na ka kam ki apostol nang ba ar dar khat balai pu pra ha ba ning kong ong fi puli te wang kom ni wang te pe tertras umnang na manong ka kentin ka bang tiu petras wang tu fin kala ka bamot ban yo pen baptis if you way pu way ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi pop kata ka de kentin re ute namar ba pli wang ngam pat nang bahaya ka school ang melai ngong ifi blai jong yu ba em pin sa puli ngakran yu da ka jingat yong menta pin patla apa pila yo Jesus Christ ngam pin sa puli dagi paulan nang shisha fi para banget yo piong bang syukran ka nang niu kerteng jong u de meban tang hadin kat tu kat ni tayo ba klam yo shu ban fun un da fun wang mama nadu ba pi penduai nadu bang kala ka bamot belai la ai ngadu men sim khut ban mantang puli da ki khat riu lenong sisngi wang asu thu ru ya ka Bible mentang mencuang am sutu wang la sang sutu i tiki parsi pi namar boleh utre ukran ngari fi ngakran da ka jing em ni ngakran ki tin jing em namar belai ayo jing hikai nu belai ini jing hikai jonga inang kambha ketin parang ko the best is yet to come hang ni ngakuran bat kom banga hikai fi ngakuran bat baka the best is yet to come ne kata ka bakhamba nganum sa amni humju para mat fi ini YouTube jonga ibaret ngasna ni video mata ni da jing ai jong blai pin sa i kan kam crowd shu ngan sa reach out gi babun ki briu kin yo shi bun ka jing penem ang fi ngala kran lupa na pedang jong fi gila dan gi bela yo bela sedang ban keta du men sim bakhut menta oh fila ki ga dot no jong fi itu gi badan hadu jing kerman mi na jing do jing kerman ang tra ji su bakodor na renounce ga ni ga jing do jing kerman balai ka ni ka por fi mong try ji su bakodor nga kan tat ya kan ni ga jing pang kan tat ya kan ni ga jing long dok nga kan tat ya kan ni ga syakram nga plano ma melong blai nong pendap nga ai ngu ya me try ji su nga ngat bangan sami na ga ni ga jing dap ram nga ngat try ji su bakodor bangan sami na ga ni ga jing pang nga ngat try bangan sami na ga ni ga jing alhia nga ngat try bangan sami na ga ni ga jing bit nga ngat bangan sami na ga ni ga jing dom nga ngat try nga kan tat ya ka nga pediang ni me try ji su nga kela ka bomot try nga ngat try nadu mentangan keren bat ya ga jing shisha balai fi mang takat ba fidang ong umen sim jong blai un ki a film try baik nganong ifi tang na ki kentien ngong ifi kala ban pen pra ya ka snong ya ka long yeng du lada film senchari utlit nganong ifi ka long yeng jong fi rukan pra nganong ifi lada fikiran tang ki jingdu jingkerman ka long yeng jong fi kan pra pai ushiti show Jacob kal nong ka ba lai khat basan hadu ba pra ka ong kom taru utlit ulang tang it khat ibaret hanrai ushat keran kraw e hakmi katno ka shistai ba kiding iding ibaret ipen me no tiu tau tlit ulang ka ding kata ka perthai ka jingbam hok long utlit hapadang ki khat jongi wa pentit ya ka met jong baro kawai bat ubawyang no ya ka shalentem ga jing penlong bat lawyang no ya uhi da ka jong ka dujok namar ya ka kenjab baro ki merat klaru bat kisim ki baparu bat ki bahaduriau laju penjuk bat laju penjuk da ki kenjab benriu hanraya uta utlit amdan fulit amdan ubriu ubala ban penju ulang ka jing sniu bamla senchar ubadapkan da ka bi ba penyap no pai lada film pat mat yu Jesus Christ nong fin kran tang tang gibriu kalong kom ka bi nong dan gibriu lagi bakran yu ubriu ki yo pang sendan marba lagi dan ka bi ka sintor ki kemudian ka jing kya nraya fingam kran ni ka bi ngakuran ya ka jing kya itu gi bapat yang ni video akan ni ka por kat mafidang kala ka bomot ngakuran ya ka jing kya jang fi ngakuran ya ka jing kya ngakuran ya ka jing la lut ngakuran ba fin pahu pahai ngakuran ba fin la lut nak to jing bakram nak to jing dok ngam fi fin mi fin yang fin syakri yo blai
Pan. Kumno fila ban sedang ban Quran. Ya ki kentien ki ba shisha. Wat itu ki balak kela ka bamot ngau fi la da film penlien ban pendap ya fi ka dokno jong fi da ka ketien jong belai snap hangan penkot no artan. La da film penlien ban pendap da ka ketien jong belai film kim step ban duai film pendap da ketien jong belai. Fi penlien ban plat iki tu ki video ki ba penlut por fi ki film ki ba penlut por ki serial ngau fi kan sadap ka dokno jong fi jing perkat bat kum tu kum ba fi perkat POE pi pat pin sakran kum tahi. Pat ka probab ar pulai nyau kong. Naba kumta kumba ubri uperkat hapol dia kumta ulang. Sebab kumba ubri uperkat hal dia kumta ulang. Lada pi takada ngakran ni. Dapat bang. Ke pipet. Ke video pipet. Balai film pet. Daki video ki ba ai jingkerman daka gospel jong balai film sedang no ban puli kat ba banda pusan fi. Amdai tang ban puli fi dan kam ban pusan nya ka ketien jong balai. David Wang. Nala pusan nya la ka ketien. Met labat sri bang nam lek pop ya me. Wang ru, kumno samla on record jala ka jingem la de. Da ka ba minat ka ketien jong belai, da ka ba pusan ya ka ketien jong belai met labat sni. Fi pusan ya ketien jong belai para banget. Gitu gi belak pedang Jesus Christ, gitu belak mat. Fi pusan em. Ne fi penlut ka ya ka por jong fi. Pat ki ketien si gi bamdai nganong fi. Fi dang thong manta. Pat ketien jong belai ko omno na city sinong koren ko omno. Kong what perkat bit. Mo, kong God is not mocked. As you sow, as a man sow, so he shall reap. What penbit you blay, what tribe and syukor you blay, kumba me rap, kumta men ad. Kaya fikiran menta, fikiran ya ka jingim, manong ifi pinsayo, pinsa senang ad ya ka jingim. Fikiran ya ka ketin ibabha pinang ad. Finang ya rap ikibriyo, fikiran ikibriyo ya ka jing ai, fimtim ikibriyo ka tu ikan wan ka jing bahash fi. Baik nak jing ai boleh ngau ngafi ngakuran baik nak di YouTube ban pelak lut ya fi ban kuran ya jing shisha ban kuran ya jing shisha ngamburi ya jing shisha teng ha jing kuran ya jing shisha ya jing bam hak ni dai ban kuran teng manong fi ladangi berat ya jing shisha nganong nyarang tap mantangan sa ngan saat ngala nang at te para banget ta jing at jangan akan kadang up namar boleh ngala sedang ban kuran boleh fi fimle ya ju boleh fi fimle ka ju sedang gitu gi bampat ju share ya gospel bat kiwai. Balai film share no, balai film lek yalap no, balai fidan para marjan pila wat ong bangam nang. Ong try ji su penang yu telik janga wat ong bangam nang ngam dan jing start kata pikiran duk jing kerman ong try ngan sanang ngan keren bet la da baklaru. Ngaru ile misteri mut ngam baklan ring ong try ngan keren bet ya kai mam yu men penjanai ngam. Pet menta kala nang janai pet fila nang bang kan ni bang keren. Kadang ngam maka dok nut jong finga keren da jing net. Hallelujah. Namaru try wong tau bakren ya ka tin jong blame keren ko bau blay keren ngakren fida kamen sim. Dah mensim bakut ngan fi naduk ka dok not baro naduk ki jingmat perkat baro ngau ka pelat lut ya fi bahaba nga duai beriru dak ka jing ai jong beleng akuran makin kan ria kitu ki jingpang ki yok kya ki beriu nawar beleng ngap marta tien ngau fi nga hukum ya tu ka jingpang bakan mi ngam jukuran ya ka ai bam du jingkerman ngau fi ngam num sakut tang ni para banget wat lagi dan ki jing anrai ngapet ki jing kum ki opportunity bangan ang kiyo syakmat Hau Jesus Christ. Ban pendan buram ya Jesus Christ. Ban ong shisha blay banga syakri blay ba im ka ketin jong blay ka banga puli ka de ka ba shisha ba kibriyo kan yi kibriyo jong ka pertai. Change no ya ka mindset jong fi kala. Ngupol wang nak city nong room wang kumno. To pen kalader. To pen thamai ki jing bot jing perkat jong fi. Kumno fin pen thamai la da film dap da ka ketin jong blay. Wang to pen thamai. Wang to yo no ya ka jing bot jong Jesus Christ. Pila bandan ni ka spa unrai ka jing jong perkhat jong fi ka balong negatif ka balong jaklia pila bandan ka education ka secular education ka PhD unrai ka jing jong perkhat jong fi kalong zero manang fi menton ngam keren ba film dai ban puli unrai ka attitude jong fi kalong kumno manang fi unrai la da dai bri utang ba di sana ba di ai na balik kini ni kam ka baret ba udan ka attitude ka ba klan udan ka mensim ka badap da ka jing sungu yu belai khamla utu manang fi ngakran da ka jing ni pat dia figi balak dan kerdan balai film pendan kam no aba fila dan te pendan kam no antara buram jang balai yet yo balai ngano film salah ban pendan kami gitu degree jang fikir no lek no ngau degree jang film dai banga penram rai ka syong kum do fi pendan kami ki kam syong kum do fi pendan buram dia mi ki talent ke bau balai la ai fi ka sap wai ka jing start ba fin puli fi pendan kam kum do meta fi buri ka talent na Filem no film pendan kaman man ya ka babakla na kibun gibriyo ki ba jong ka pertai ki pendan bakla ya ka jing dan jing start jong ki jing dang jing tip jong ka pertai kinyan ni gibriyo jaka ba kinyarap kinyan ki bamsap hile ka bam dai ngano fi
Namar belai kim tip yo belai. Ngau fi wan no shu belai lada fi kwa. Baki kentin jong fi kin dan jing embat kai baning kong do fi dai ban tip ya ka sos jong belai. Fi dai ban tip ka sos nang no fi mi. Fi klami na ki kot hikai jong ki beri. Fi mi na belai nang fi let biang show belai un sa ai fi. Jesus Christ haka ketin Greek lakat u logos. Lana ni tau ketin. Pi habau dan ketin gadan gajing start nganong fi. Udai ma u gajing start ga baning kong one pie no show Jesus Christ. Hallelujah. Try nga duai kan ka po try Jesus bat kini viewers try. Iway pi way bas ngap kan ka video kan dapen ki kan like viral kan ka video kin da share kin da like kin da subscribe kin share ki way bakin yo ya jing polite bat try Jesus nga da keren ya ka jing pediem jong me. Nga keren ya ka jing polite ya ka men sim joki nga keren ya ka jing like no ya ki do no joki jing bot perkat joki bakin pai no na ka to ka jing long ga berim. Kin kala ka bomot kin pai show Jesus Christ. Try kin pediang no try Jesus ya ka ketin ka ba im kin sedang ban keren no dau telit ban ai jing em ki om ban ai jing yap kin try kin keren ki kon ban ai jing em ki kon ki kena samla ya ka ri barok ka wei kin keren no ni telit ban penjat i wei kin keren ban pen em ye wei hallelujah haka kerteng jong Jesus Christ ban Nazaret amen amen tenang yai sngap ba na yai sngap viewers gini Bafinyo aja kurku dah share si ikan ini video pen priang lang hiway dah like di notification button. Bat gitu bampat subscribe balai film subscribe no fin lang ka jing kurku ma fi banyo ka baik ka jing mentoy ngono fi. Hublay viewers sai simpat